नहीं मशीन का ड्राइवर खाना खाने के लिए नहीं आगे आगे आम नहीं चल रहा है तू लोगों का असम है ये लोगों असम का चले जाओ काम बंद कर दे बस तू लोग आप सब को इंचार्ज ना इंचार्ज नहीं है इंचार्ज हाँ इंचार्ज वहाँ पर होगा वो गाड़ी लिस्ट में तो काम करो हम हिमा नॉन्स्पुंग से या तो हम सोचा क्योंकि यहाँ कंस्ट्रक्शन शुरू हो गया लेकिन हम कुछ मालूम है इन्फॉर्मेशन के लिए हम सोचा बिना इन्फॉर्मेशन तो काम शुरू होने से तो अच्छा नहीं है तो पहले काम कैंसिल करो आप चले जाओ अब चले जाओ बातचीत होने के बाद तो दोबारा चालू हो जाएगा दोबारा चालू हो जाएगा बातचीत होने के बाद नहीं पहले बातचीत करेगा क्या है क्या नहीं है तो फैसला करें अभी तो अब चले जाओ अब यहाँ काम शुरू होने से भी हम कुछ नहीं मालूम है तो हम बिना इंफॉर्मेशन तो अब काम शुरू होने से अच्छा नहीं है हाँ तो कम से कम अब अभी काम बंद करो अब चले जाओ हाँ हम गवर्नमेंट असम बातचीत करने पड़ेगा बातचीत होने के बाद तो देखने पड़ेगा अभी तो सब ले जाओ तो जेसीबी का क्या सब ले जाओ हाँ अभी चले जाओ ये बंद करके रख देगा नहीं तो सब निकाल जाओ आदमी आने से तो कौन रेस लेगा हाँ चले जाओ अभी सब सामान ले जाओ अभी वापस कर सकते Jingyai kenturput jongka sarkar ka jala Assam syagi thanyuar mausau kalong janman la kapor kabalalong lengba ki pynroi kum ha ka basna da ki surok shnaying nak banta ki baduk penpoy ka boarding electric bat kiwe ki pynroi ha ki te ki thany khapot menta ka kantipan ka sarkar jongka jala Assam kalalej bansna da ka surok yaj kali kabala penpoy hadu uput usam jongka jala Meghalaya ka badang hap hapo uput usam ka Syiem Nongspung Hadin kene ke jingle donbor jong sarkar jala Assam kinong ilam senong jong gi khat sau teli ki senong jong kate ka thanyuar mausau ha ka jingelam jong upaim kentiu borlangs imli ubadeus im jong ka Syiem Nongspung da ka bapan bej basan ngut ki riurang ba kinmi na ka wei ka senong bat kum juru kinong ilam raj war mausau sobar da ka jingya sanran lang jong ar teli ki seng bhalang ki ba kentup ya ka seng HYC ribhoi sepngi bat ka seng HANM sengkmi Kini kinong ilam senong bat kita kiseng bhalang kilapan pau ya ka jingso khya halor ka jinglong jingman ka bakum kane ka jingja ka bajuja na ka por sya ka por ha kane ka singi na kaliang jong kinong ilam senong bat kita kiseng bhalang kilalej ban pynsangeh ya kane ka jingtrei balap pentrei da ka sarkar jong jala Assam hi ka jing sedang ini ka jing trei to kumbagalong hi kala sedang odu te ki snem ki ba kham benswa ka ba am sembal apa to long kumu leit nong sinsa jong ka Syiem Nongspung te hakatu por ila yoi ba kajing pentrain yo surok raya sat bar hadin no tu ila lap badai lang ba da kajing INOC bane ai born liang ka office jong ka Syiem Nongspung hai tu por ba ngim simple adai ng kinong sinsa te hadin bang ila lap ya kata kajing INOC liang ka hakajing ilam jong ba Patrick Simyong kumu sim rasyo suspend tu po te hadin bangilap na liang jong ki khun ki hajar jong ka Syiem Nongspung kila ujor persya ya Patrick Simyong te hadin bala de ujor ka discouncil kala suspend no ya ba Patrick kumu sim ba hadin kila thung denga ba habai dei berkata ka jing INOC namar ba kimsem labu record wat haka office jong ka himaru ye kitei ki INOC di ba ki ai te bangin batai benya ya menta ka umud ba imsem paladon ni hangi brongin batai benya namar bai ki record ke kot slaru ke imsem labu hapo ka office jong ka hima naliang jong ba trick tu po ka jingwan ka jongi ba ngi kwa ba ngim dei bangi persa ya ka roi ka par ka bawan hakane ka dong ka than ka bahap hapo ka hima jongi henrei ka mat pat ka thong ba jongi ka long ba kumbangi la ju yakren na ka por sa por bat kumbangi la yakut kumpara noy trailang hapo ka hima ba watang si insiru ka jaka jong ka hima kamdei ban leit sa kiwi ki hima lane sa kiwi padde ki jela te ka jingwan ka jongi hangne ban pynsangeh ya kane ka jing sedang biang jong ka sarkar Assam ha kane ka lockdown ka sim ka bu kane lockdown ba sedang no jing trei kalong ba ladas
dai ban pentrei ro ka dai ban don ka jing stu jimut ka dai ban don ka agreement ka basai hapadeng jungi ka hima rangkat ka discouncil rangkat ka sorkar jelar kata ketika thong jungi ba tat hadu lada ka kum kata ka jing kran ne ka jing penbet kam don kamut nginom ailar ba kam ya Bteng ne ka jing tres kum ba kalong nadu ar hajar khat khra khat kalau don khat riu ro te khat khra khat riu tu ki por kalau don te mentah ngiu khat khra ro kala ada ba sedang saja kam de hadir pelak syamti kena kam kamu Syiem pelak menu bai industri hatu ka nakal ka ayan si nakaliang jong kali isi jong tan ka ai industri nakaliang jong ka isi jong itu Syiem bala sa kalau ong epi mene bala suspend ba petrik halor ka jing ayo nasi yang nusu kamu mot ka de haka jing elam jong ba petrik ku Syiem la sa e sorkar da samban tre Sengi iwan ni po palakwa nakaliang jong ka HNM sindal budi ba dei pet ka land protection cell te iwan menta ban pet ban ngidap na susi ban i kane ka jingja ka man kapor na kapor se kapor ka Assam ka julet don bor ni put sam jungi kane ka balakwa ka hap pa gi Nongspung kane ka jingle jong sarkar Assam ka pen i ka jing nyoben ka jing roj ya ka jela Meghalaya ya keba nakapor si kapor hadian ba ngila ya keren ba kadai bandon kata kajing status go hagabede kiput kisam jaga sarkar Meghalaya bat Assam handai kumbangi I mentak sarkar Assam ka yu raj be kita kajing te ya kita kajing ekot tan nakaliang jongi nakaliang jong kasang hi ngisngau kumban pandram jor bara kaju kapor ni ai kajing maham ya ka sarkar Assam ba sarkar Assam kampit ban pen ibor kumne nakapor si kapor namar ndana kaliang juga sang ngima asya asyu kan spoi kapor bangi ban se pen ira kapor hakju kapor ngi kerparu ya minister chief minister jung jela Assam ba udai ban penben nok kloi ya kene kejinge ba umdai ban sukmen tang man suwanra ya kata kejing occupy jaka kejing approach ki jaka jungi kejing keni kan that ki jaka jung kabri new trap jungi ban pelong upur Assam jung Assam nakta karau nak liang seng ngau ban pernam jor kene kejing le jong Assam bat ngida aru kejing maham ke bajur ba wan le kai bat ka khendau ka syap jong jai benreu nak liang ka seng nak liang ka land protection cell jong HNM ka maham jor ek sarkar Assam ba shin shi ka jaka kamdai ban le ka Assam kata kadai ka soskular jong ka seng hadian bangi ngila alform ya ka land protection cell jong ka HNM ngila ya smaru ba shi inshi ka jaka kamdai ban le chaki wai pat ki jai benreu bat ski wai pat ki jela nak ta kadau ka Assam kene ban burom ya ka status quo ka bala te hapdang ka sarkar Assam Meghalaya lada kam burom nak kaliang ka sengru ngilong ki bala kloi ban ya khon da kanon do golentiru te kane ke jingwan jingi matak singi kalau ngiwan hang ni nak kabenta ban sube igini ginong trai nang ni bagi ban mi no ada ka bajai hanrei kane ke dei sisen mengile chikin kam kan don ka first warning nya ka first warning ya ke Assam bat igini ginong trai bagi ban mi nang ni second warning lada kempet nginwan sa sisen kata kamut mlong shu ban ekran bar ka sarkar Assam rangkat ru ka sarkar Meghalaya ki ban sim gijing kli la jai hapdeng jong kane ke jaka dan nakaliang jong hikum keseng ni penram juru ya sarkar Meghalaya hapo kejingilam jong konrat sangma banga I bagane ke sarkar hadu menta ka klem sim kanu ka interest banyakran na ka benta ka border dispute hapdeng jela Assam Meghalaya kani ke bapan pangnut ingi kum keseng nomor nakaliang jong ga HNM hi ni laseng lasut la syori ga HNM halor kanurem banyadai upur usam hanrai kumangi I menta kat banimi kisnam kat banang yat kipor ki jaka jungi kila suja klub na kapor sa kapor ha ka ba wat ki hima ki badan hapo ka jingpet jong sarkar Meghalaya kila sulong tangkum ki khun benreu ka sarkar Meghalaya hapo ka nek sarkar ka ba mentale lei kam syam sim khia khandaru yau pur usam nakaliang ka sang ka sngau ban pandram jur ya sarkar Meghalaya ru ba hadu menta kamla ban control kamla ban te la kam ya kene kentur pot jong ka Assam hagju ka por nakaliang jungi ni sngau ban aipor ya sarkar Meghalaya ru ba lakum no kadai banwan mi sagane ke jaka kadai banwan be adalah dia kadai banwan khang adalah dia ya kene jingtre jong sarkar Assam lara kam le kumta lara kamla man le kumta nakaliang kaseng ngin sa sim hi hakti lejong ba ladang ila sim mangi hakti lejong wat ong bang ya lane ngile be an namar nakaliang ka HNM land protection cell ngila long ki beredi da kanu lentiru
tangbangin ailat chua ek sarkar Meghalaya ba kadai ban penbet dak jing ekran lara sarkar nge aipor ek sarkar shibna mentang bukan ai ngi so lara sarkar Meghalaya kamla ban ai ban penbet hapo un shibna naduk mentang si andala kot katek shibna ngi ngim tep Piakran namar ki isu apa sarkar Meghalaya hi ki longba andala aipor kisu delay kisu kot nok untuk nak takadau nak kalian ke nami ngis ngoban penramjur yak sarkar Meghalaya hak juk kepor yak sarkar Assam ba kejinge surut jong kini ki artli ki jela kala penlong langkenya penbani ki pajba ki basa sya kanika hima jongi po Nongspung nak takadau kadu yawahi nak kalian sang ka pha kanika clear message ka sarkar Meghalaya kade bat simkhia omdai tamusu aidau ba kade ka pandemic kan ya ka pandemic hareka kamram jong sarkar kalongman pet ya bro saudong dijun kam jong pai ba hakani ko por ngi sngo ban pau ba nagaliang ka new tribute council riboi sabni circle hakani ka sngi ngila yo banon pet dala ki jong ki khmat habaye dei bet kane ka jingwan shina jubor jong ka sarkar Assam ye kane ka surok hapo ka shnong balakhawa te nagaliang ka new tribute council riboi sabni ngidon kane ka message ka ba ban penpau sa sarkar jela ka jungi ba kumno ka sarkar jela ka jungi kamla ban Syiem ya ka jingkit khli ba ka sarkar Assam kanut banun shna ya usurok hapo uput usam jong ka jela Meghalaya ka jungi te hakni ko por nagaliang ka New Tribute Council riboi sabni circle ka jungi ya ngisngo ban penpau jur da ka jing sngo susi ba kini kinong ka sarkar Meghalaya jungi hakane ka kabadang dei hapo uput usam jugane ka Meghalaya ke jungi kamnut ban Syiem ya ke jingkit khli na banta ki pajba nong shnong ki basong ki basa hakane ka dong ka thain ke jungi na kaliang ka seng ngisngo ban penpau ba ngila don kam kerki ya ka roi ka par ngila don kam kerki ya ka syongsuk pa syongsan kumbalok menta ka nong isya ino ben hakini ki dong ki thain Henry ka basusi ka lok ba nakaliang ka sarkar jela ke jungi kan ompei te namar ka tangis ngoban penpau ba kat kani ka kenram ka jinge hakani ka dong ka thain ki jungi khamtam hawjide bu ni usurak ba ka sarkar Assam kala nut banwan shina hakani te namar ka tangis ngoban penpau ba ka sarkar Meghalaya ke jungi kala dei ban Syiem no ya kata ka benta ban yakren an bai yau nu surok ban pensisya no hato udang dei sisya usurok ubrangat hapo uput usam jong kanika jela Meghalaya ke jungi te nagaliang keseng ngesngo ban penpau ha ban por bangin sa Syiem ya kilat kilenti nang ne sekmat ban leit pan jingmot na khamtam na kinong mikmat badon burom ke jungi bakin ailem kata ka pensai khamtam sha gini ki pajba nong shnong jungi ki bamat langba ka ne jinge te komta ngisngu bahag ne por bangi ngilayo banon pe dala ki jong ki khmat ba ngina kaliang ka New Tribute Council riboi sami ngisngu penpau ba ka sarkar ke jela ke jungi kala dei ban Syiem tino mardor ban penbe ya gini ki jinge jong ki pajba nong shnong ki jungi hang ne apo ka jirang konstituensi jungi keberang dei hapo kanika riboi sengi ki jungi